ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. UMLA jong ka Masanram constituency uba Himalaya Muktan Shangpliang ula ong baga jingmi jong ki khat arngut ki MLA ka seng Congress ban let pinyas no bat ka Trinamool Congress kamdan jingta AA ka kharnit ka ba shipho jong ka riti sinshar kari India. Haga jingya keren bat ki lat pathai khubor haga arpu santarik ubnai naiwing arajar arpu wei uba Shangpliang uli atho bakane ka jingshim rai jong ki khat arngut ki MLA hapo ka jingelam jong Dr. Mukul Sangma ban mino na ka seng Congress kadai ka bakine ki khat arngut ki la perkhat la khamslem haden makalami ka jingbam yas ngotho jingmud hapo ka Congress la kham katto ka nepor. Kam simdei kano ke exercise kaba ni dang shule hakdak andre kala de ka proses kabang nilai perkhat la slamba maka kejing perkhat kawan onda nilai ui ba ngim shumla bangin syakri ya kipai ba haka rukom kaba ngi temu ban syakri kalau andra kejing lenga haka mesim jongi kungki MLA jong ka parti Kongres kawan rak ke cing pisah habang UI ba karu kompeniat hapo ka parti Kongres kamlong renti bat kamyat kat karu komba ni don kata kecing temu oi ni laslom ki MLA basyajit na ka parti Kongres ngim sumlala mangin thau ke sarkar wat lada ngilom ki single largest party au arjar khapra nilong single largest party mengi kat kum karukom ngila di menyo an thau sarkar mengi ke gadau ti kata gadau masu e afi ba phinia bishar ba phinia wat de namar kata gadau de kejing telot karukom penia hapo ka party kani ka party ka de ba hab letbet ya kanu no ka kam hab kenjo be Delhi kan nginda up ya kita ki bor ki badon ka high command baki khot ha po Delhi bakin ai karai jungki ka por kala dir ngido ye kilat ki bangi de menginyo ti nomor kata ngilai syastam hi wat kata ru nice name siteng ngila om dong ini persyang ban penbah ini persyang bangin ya tresitom ya beta kan ke parti ngilai persyang bangin late ban ya kan bas ki by election andrei ngisem bahang nur ke don halendet ke ere ke ega ba wanra ke jing pentut aka jing penya ya kan parti te ngi kumne kharangut ngilaya ju ya kendo hateng bat ngilaya perkhat para mengi ba kumno ngi nia syakmat ke election kala jan sa sistem lai penai menta telada ngi ya hakni ka sur lese upai ba ula pan kentai no ingi la syairu ada ngimla ngin syakri hok upai ba kade kata kabapunwan yangi ban perkhat ba kan bhahi ba ngin mi no na kani kaseng bat ngin ya merge no ha ka parti kabala pan kersyang ya kita kimat kibangi ngidon ke kita kimat kibangi khat angun ngidon kimat kilong ba ngikwa mangin syakri hok yu pai ba ngikwa ban wanra ya ka jing sensyar ka ba khoi ka ba suba bat ngikwa ban pensung thu hu pai ba ngindang don ka alternative kamot kadang don sakwe kilat kum kani ka parti ka ba kadang de ka parti ka ba thamai ba ka parti ka ba khoj hakani ka state jongi bangin ailat yu pai ba unjit ke nawa ki pai ba mata kilamat ye ka Congress kilamat ye ka NPP kilamat ye ka UDP kilamat ye ki parti berper apa ka jela jongi dia mendangi kuat bakum ni khat armut leseng indang yo dah kaba ai nuksa nangi khat ar ngindang yo bangin lum susu ki leader ki baken sai ki badon hak jela jungi ki bakwa ban rung hak parti jungi bat ngin yarap iki bakin job iki election ngin ailat iki bakin job iki election bakin long ki nomi khmat ki baken sai ki nomi khmat ki bakit baba ya kakhia ka shon jo bai ba kadai kata ka jing thumu ka jungi
kabangi ni sarai bangin mi naka parti kongres bat bangin room haka Trinamool Kongres. Ya kata ngim don benta hakata kajing ya keni syuki jong kata parti presiden kam don benta ke benta ka Sulongbek bangim yu ya ke future jong kata parti kongres ha ke jelajungi. Dia bangim ke future jong kata parti kongres ngi numla bangin su syongsa bat ngin sa su syong biang hakarukom ka bangi syong menta kum banong na ka syong ka opposition bat nangta kipai ba kin leng kin pisa bangim la bangin ai ya ka hok ka jungki ngi la dep scam lupa ya ka ne ga merger process ngi la dep ai ho lampang jo ka darat ho ai menemen miet ngi lawan ya kendo honorable speaker ula pet bahai ki kot kisla bat ula sode ba kila biang ki kot kisla kata kemut kala biang dan kam pun scam syu jika stang kata ba ngin hapan lek ban kendu ya ki han jong ka Trinamool Kongres kata ngi ese kinwan makina Kolkata le ni ila ban lek ngi nang ni Kolkata ada stang kata andre ya ka rukom ban thau ya ka parti menta ngin sedang bangin thau ya ka parti ngin sedang ba ngin ya kan ya ka parti menta ngidang kam bangin jet ikinong kitkam ngidang kam bangin jet ikinong kitkam but ndala dep jet ikinong kitkam nang ta pada ngin sa pun priang ya kani in a democratic way kata kamut bakini ki nongkit kam jongi baro kinle chaka state body state unit naga state kinle chaka district but naga district kala banle hadu ka block le jingbom wan jongki we ki party congress ka syong kamon jongki kamdei ga amdei bapun bor manu manoi ki ka syong akamon sumba jongki de lese ki don laka daw jongki bakim la bakin wan bandon ka bagi andre ngingi so ngi la biak kadarmo man ngi la fulfill ke criteria jongka tutut kumbal katunga constitution of India tangi ngi syong be kalem persya ngi empat don kanono ka jingtu ngi sai pk janang ni